Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kaya sebagai pi barok syaga batisi TV rengkat bat kimat jongani ke janmet ke sengi yau shalong ka khanyu tarik Naitung arhajar arhunrio. Mentaga sengi dairu ka lengko sengiap ka basispa khandai puwai senam jong u nong yele lai loit bapau nam kari kasi u klawai tirot sing sim. Bat ni ai buram nado ka download ya ka man sem ka baslur ka jing IT bat ka jing 8 bar rasong ya ka jai berriu pateng paket. Hakajubab ya ki Khubor ba ki jingkan tho ki badang yai beteng haki lat pathai Khubor Shapangka mati uranium hagane ke Jylla Meghalaya. Menteri rangba ke Jylla Konrad ke sangmau lapen scam biang ya ka nongrem ke pasyai jong ke sorkar ban persyai jing ti uranium hapo ke Jylla da ka baong ba ke sorkar Meghalaya kan sawan ra da ka resolution halor kani bat pen kan mau ba ke sorkar kampat ju ai jing menjur ya ke jing ti uranium. Vice President jong Federation of Khasi, Jaintia and Garo people. Uba kit bok lang nong plang laong bahaus nem arjar khat pra lapas ya ka resolution ban penrung no ya ka ktin Khasi haka kernit ka pra. Haus nem arjar khat khandairu lapas ya ka resolution ban pentrekam ya ka ILP. Nrei kita kim shimla long kam. Bat ka jing ong jong menteri rangba ka Jylla. Ba on pass daga resolution halor ga jing persya ti uranium hagane ke Jylla ka sorkar ka daiman le yaki eki bala ban pelongkam. Kador barsnong umtang ling ribhoi district kala dawa ya ka Meghalaya Energy Corporation Limited ban siu ya ka bailut ksan syaki longye jong ki laingut ki hybrid ki bala do no yala ka jong ki im klempoi perkhat na ka jing syabat ha ka boarding hadien bakila kumyu yau sinar electric jong ka line cutway kilovolt menhaga singi khat santarik u Naitung arhajar arnriu. Uba PT Saukme MLA Barim ulapan pau ya ke jing persya jur ya ke land bill balapas da ke Khasi Hills Autonomous District Council ka ba penduk bor do ikhtiar ya ki rangba snong habayadai bat ki kam jong ki. Ulapan pau ya kani ke jing persya ha ka sni balapan kup buram yau rangba snong maulai mots air uba MW Nongbri ka baderu ka sni baki penkup buram ya ki samla ba pas bha bala penyai daga seng samla maulai mot siar haying snong. Ka umsning block headman forum kala IT daga jing tho hau menteri ke sorkar Jylla bakmi ikatanat boarding uba medba lendo ban pen sngo halor ka jing lip kha ka boarding ha ka thain umsning ka ba pen sosat hado kata ya ki nong shong snong ha ka ba bun rukam nado ka yo ka kon ya ki khana skol badi ki samla pule kan thup ru ya ki jaka sumar sorkar ki badon ha ka thain. Ka Khasi Students Union Shalong Mingi Circle rengkat ka jingsenran ki nong yalam ka organizing committee ka KSU Central Executive Committee balalam khmat dau organizing secretary usamla Clean Star Shabong hne ka lengkho sngiap u paim tirot sing sim kalalet ban khangkherdep ya ka wei ka masjid bala keno bala shubu be an ha fourth floor Shalong. Ka Hill Farmers Union kala beteng ban sam a yau kubi syaki pait ba hadin bala sedang ya jing sam a syaki pait ba nong let nong wan ha IGP point bat ha pelau Jonga State Central Library Shalong. Ka jing sam a yau kubi bala wan kit hado lai pick up truck kala beteng sasyaka snong maulai bat lasaki bakila don ki pait ba ki ba snolem ya ki nong rep ki bala no seniang pisa daga syaka no donation box kum kala jingerap ya ke jing treshi tom jong ki nong rep namar ke jing hiar dor jong ukubi hado artengka shikilo. Ka kon new trap National Awakening Movement kala keno ba ka jing besut ya ki kendon haga tender bala penmi naga office district transport officer lengba ka office u commissioner and secretary ketenat transport haka baya day bat ka vehicle scrapping facility ka paushai ba ka sorkar ka persyang ban aibet syaki company ki bahe nabar ke Jylla.
Presiden jong Khasi Students Union usamla Raymond Karjana ula ai ka keruak ka basyai baka KSU kana mailat da lelei ru ban klong ye uranium hagani ka Jylla bat ka KSU kala maham ru syakito ki badonjing tmu ban le ya kane ka kam baka KSU ka kloy ban pai ala ka jing emru halada ki le kai ya kane ka mat ka badai ka yap ka im jong ka jai ban riu bat lada ka KSU kam tieng ban pai ala ka jing im ka nur ru ban shim ya ka jing im jong gitu ki ba persang ban le kumta General Secretary Belasong Thai no jong Khasi Students Union usamla Donald V Thaba ula ong ba menshwa ki Khasi ki jura suloi tensa bat ka white lam kat shabaki le nrei ka sarkar pareng kala penmi ya ki an banom sya ya ki Khasi ban ra gino ki tiar pan mensau namar ba ka don ka jingma ya ka sarkar pareng ha ki tu ki por Nrei, ula ong bakani ka an jong ka sarkar pareng ka trekam tang ya ki Khasi kat baki weipat ki jaj meriu ki yo ban ra ya ki talwar lane ki kukri jongki. Kumta ula ong ba kaladai ka por bandawana ka sarkar baka dai ban sya ya ki Khasi bakin le kum ha ki por ki ba menshwa kata ban ra suloi tensa bat ka white lam. Hadian ka jing o jing nam jong ki pait ba ka sor nong stoin halor ka jing siang rong torti jong kontraktor ya surok hasor nong stoin kala penlong ya ka Khasi Students Union nong stoin circle ban le jurep mardor bat lap shisha ba ka jing pentre ya ka surok kamtam hagi benta ka lat weitang kata nadu marjan ka indoor stadium terter shadow marjan ka office DPRO nongstoin kalalong ka ba torti bah ha ka ba ka surok ka badang syudep ban siang rong dang shipnai kalas niu bat peitliu Kibriu ki bala syak mudui ejahar ha ka company kilong uba pelimon nongpo na ka sinong nongpo bat ka kong roy bha mukti na ka sinong umsning ribhoi district ha ka ba lapan pau ba kini ki arngut kila keno klem nong rim bat penjak burom ya ka company ha ba ai jingkren ha ka wei ka YouTube channel ka ba ai kerteng PS Lingdo Uba PT Saukme MLA Barim kum ukong san ulapun kuburam ya ki bapas bha bakan tupru ya ki arngut ki badai ki topper ka samla Naomi lawan pli sakhar ka balayo khandai pun rio 0.1% but u me shulam Jeziel Konglam balayo khandai pun rio persen bara arngut ki dai ki bapas ya ka ICSE ha ka baulapun pau ya ka jingsngu bakrau ya ka seng samla maulai motsiar ka balapun kuburam mi ki samla bapas ba hakalengko sngiyap utirot sing kabala penlong hayeng snong ka kurs imli shalong unit kalakan mau buram ya kalengko sngiyap ka basispa kandai pu waisnem jong usim tirot sing da ka ba legbo sentiu hakmat durmat ubalatai haplau State Central Library Shillong ka National People's Party Meghalaya State Unit kalakan mau buram ya kalengko sniap ka basispa kandai puwe jong sim tirot sing da ka ba legbo sentiu hakmat udurmat uba latai haplau State Central Library Shillong State Working President ka NPP uba Hamletson Dotling ula ong ba ka ni ka dai ka sni ka bakerpang ha ka history jong ka jai penriu Khasi bat ka dairu ka kamram jong ka jai penriu ban kan mau buram ya ka jingyele bat ka jing IT lot jong sim tirot sing ban yada ya ka ri na ka khti jong ki nongwei Hadin ke jing Pyrthei ke bala katto kan ni tayo wei samla ubala arpu wei stem karta ubala buri no ka kerteng namar ka jing perking ki kendon ka ain pokso ula lek ban pendem no yala di hakmat ki pulit ka Lime Crab Police Station ki pulit gila register case hapo ki kendon ka Pokso Act bat hapo ka kendon BNS bat pelong ya ka jing tokit hadin bala don ki samla kan thai ki bala kala ki lanot kila pensapriang ya ka dur jong u ha social media rengkat ki jingkeno baula le be jot ya ki babun ki samla kan thai hagis nem ki bala le no bat ha ka dur ba kila pensapriang la kam ba ki katto ka ningun ki lanot ru kila syak brengem hau ni samla ban pensapriang ya ki video shimet joki
Ki pulit ke Maulai Police Station ki layok jingtip hakapor kumba khat arsiteng nok sngi ba udon wei ubrio balangam jelop hakapung umyam hagi benta ke jingkeng kalong. Ki pulit ki lalek marmar bat haka jingtok kit ki la syembo kena ubala klat udai ubala tip kerteng kum u Winifred Majau ubasa haka snong lausok tun chelong bat ulalek syakani ke jakar rengkat bat ki parlok jong u ki badai na ke juk kadong. Laingut ki brio ki basyong hakawai ka kali auto rickshaw ka badon yaw number ML 10C Henry iway kendai ki laman saw. Hadien ba kawai ka kali Maruti France ka bampat don setia yaw number plate. Kala selat ya ka kali auto rickshaw ka bakisyong. Kani kala jah hasurok ba National Highway 6 haka shnong Maudiang Nongpo Ribhoi District. Mentanya pai syagimat Khubor Kylleng kari. Menteri Rangbado jong kari Narendra Modi ula penher lama ya karel shipho coach kaba nengkong jong ka India kaba pendon kam da ka hydrogen ka namo green rail hapdeng ka jen bat sonipat bat sedang ya ka projek kaba syongdor khat saw hajar news pak lor tingka ha Haryana kiba kentup ya ki surok ba ki jingtei rel ka koi ka kia bat ka roi ka par ka riti ka dustur. Menteri Ketenat Railways Ashwini Vaishnav ula ong ba ka India ka don ya ka hok long try halor ka teknologi tenrai jongka ka ba arhajar sauspa kilowatt hydrogen ka ba penla ban shalan syabari hagapor ban wan namar ba ka rel hydrogen ka benengkong jongkari kalas dang trekam hapdeng ka jin bat ka sonipat ha Haryana. Unong yalam jong ka National Conference Tarik Bhat ulapan mam bat ula wengno ya ki jingkren jong bagi pait ba jong ka jamu ki kershan ya Maharaja Hari Singh ban ya ka India. Daga boong bagi day ki bala pensyong nong rem ha ka kot puli history penban kila penmong ya ka jing sngo jong ki pait ba bat kamshim la mi khmat ha ka seng jong Unang aiktin berim jong ka RJD Merityun Jai Tiwari ula no ya baro ki kam jong ka seng daga ba keno bagadai ka jing sya penjab buram ka jing bum buram ya kinong trei ki betrei hok met ban sim bat ka jing bumla jong Tajeshwari Yadav ban weng ya jing jong kat bau keno ya ki katto kat ni ki nong yalam ki ba pentelot ya ka seng haswa ka election syakiying dorbar tawan jong ka Bihar. Aryan Gupta na Ludhiana layo ya ka Air 1 ha ka examine NEET UG 2026 bala penlong biang da ka bayo news pa khatsan marks bat ula ai buram yaro ya ka jing puli ka ba perking hado khat ar khat lai kenta man ka sngi ka jing kershan jong ka longying bat ka jing yo lat arsin hadien bala pensenge ya ka examen ha ka lai tarik jemang namar ka jingkeno bala light tu ki kot kisla ki pulit ka Narayanpur bat ka jong ka 58th Battalion BSF ki layo ban kurup ya ka jaka bu tiar yale ki leno nakshal ka bala buri haklau kachapal jong ka Chhattisgarh ha ka bakila kurup artuli ki suloi ka wega barrel launcher ki tiar siat bat ki tiar ki bayadai bat kani hakapor baki ya khenra persya ya ki naksal ki pulit jong ka Giridi ki CRPF bat ki Cobra ki la kem yo nong yalam barang ba jong ka Maois Ajay Mahto ubara ya ka buskit kapa arpusan lak tingka bat ubala syak twet la palat shispa tali ki jamin hakapor bagi perlong ka jingkhenra hakatain harladi jong ka Jharkhand katba kidang yok kurup ru ya ki tiersen bat ki kuli mentang ni pai syakimat Khubor Kylleng kiri ke Pyrthei Presiden ke South Korea Lee Jae-myung ula terwa ban penlong ya ka lai tarik unok pra kum ka sngi syuti pat ba ka ba khot ka People's Sovereignty Day ban buram ya ki nong shong snong ge bla persya ya ke jing pen bana ain sipai bala pulam jong Presiden berim Yoon Suk Yeol House nam arjar arpusau bat yada ya ka sensyar pat ba
Presiden jong Amerika Donald Trump ula penna ya ke jing temu ban weng no ya ki nong nya trok ki bawan na ki weipat ki jaka ki bum don kot don sla na ki surok jong Amerika bat banwan ra ya ke program ke ba ailat ki sipai bela syong tain ki ba don ke jing tpit ban nya kali he bakin yo ya ki license ban nya kali kamai ki he jong Democratic Party kila kena yo President jong United States Donald Trump ba ula beteng biang ya ki jing kena halor ke jing wan tuklar jong ki bari ha ke election arajar arpo bala rai ba kim don nong rim bat pendon kam ya ki ban penduk ya ki jing shania jong pait ba ban penki ya ka siteng samoy ya ki election siteng samoy jong snem arajar apun rim Presiden jong Amerika Donald Trump ula kena bakari China kala tu lani yok rong tu haduk kumba arspa arpo million ki rekod jong ki nong tap vote ki nong Amerika kabalak ta ya ka election arjar khat pra bat arjar arpo ka US kala ya trailang bat ki he sentiat jong kari kaban buri ya ka barok ki jingtip ban ka betha ban tokit bat pelat ya ki kot ki sla ba kerpang ki bayadai bat kani ka White House kala ong ba ka jingnang kiu dor jong ka US kala poi sya ka 0.0% hau bna jliu hakini ki hinriu snem tam ka dei ka jinghiar ka bahe tam ka ba ka tulap kala kiu bat ki nongdi pateng kum ka Walmart bat ka Sam's Club kila penbena ban penhiar dor da ka ba ai buram ya ki policy jong President Donald Trump lengba ka Operation Hardball ha Vermont United States ka FBI kala kem ya Nitish Kaushal u balasya kena bau dei parlok jong jagu bagan wan puria u badang don mentah patok halor ka jing suba bu don kti ha ka kenhun runar ka baya dei bat ka kam peniap priu ka kam rabor ka jing khai drop bat ki tiariale ka jing dawa pisa ka jing khai buri pisa bat ya ki briuru ka kenhun justice makers Bangladesh in France lani ke bala tip lengkot kum ka JMBF kala penrem jur ya ki pulit jong ka Bangladesh halor ka jing bom lati ya ki samla puli HSC ki bayaki syabar jong ka parlimen hadaka badawa ban hiar shupino ya menteri ketenat puli putih ANB Air Shahul Hok Milon halor ka jing bu ya ki tarik eksamen ki kot jing kili ki ba ombiang bat ke jing keren penjak buram bat ki dawaru ya ke jing toket balai luot bat ke jing yarap ya ki samla pule ki bala mensau ka Transparency International Bangladesh kala penrem ya ke jing syasiat jong ki saungut ki nong thok khubor ha ka khatsan tarik Naitung ha kuna kum ka jing tambor ya ke jing lai lo jong ki nong thok khubor da ka ba kentu ya ke jing toket ka ba klem ya sha liang ka jing ya da ya ki nong pathai khubor bat ka jing penstam ya borok ki riu ki ya tiar bat ki badon mentah ka jing penyap riu itu gilong kimat khoblei. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.